Dakajingi nok kam Menteri Rang Bado Kari Nepal, UKP Sharma Oli, Hapdeng gajeng kenat Snam kabajur, ki Samla ki biaki hakategori, ki blokot ki Gen Z, ki pai khamat show mayor ke Kathmandu, ubalendra sha, ubakidan gajing kemilenti buunla ban wanra jingkala. Kajing ki kenat Snam kala sedang hadin baka sorkar Nepal kala pak kang arpaun rutli ki rensan social media, haka sauterik unai luar arja arpusan, kum ke Facebook, X, YouTube, LinkedIn, Reddit, Signal, but Snapchat. Namar ka jingbam la ban register hapo ki kendon bathamai jo ka Ministry of Communication and Information Technology. Ki Samla kila dawa ya ka sorkar Nepal ban longshai bat biang jingkhen bat khamtam ban laj na ka bamsap harengkat ki jingkno ba ka sorkar ka mut khang ya ka hok ban penpau laj luj. Kani ka rai ka sorkar kala tenra kalai da ka jingki ka bajur hakani kari. Haka pratare gunai luar arja arpusan ki pulet hakategori kila penan kam ya kisin jam beting bantek la kam ya kajing ki ka balampan sya kajing yap bat kajing men saw breu ki kai pot kubor na kategori ki kedo ba arpuwei ngot kila yap bat khat prangot ki dei na nong ba Kathmandu bat bon na ki dei ki ba phong jan school bat college na kani kajing ki pala lais pa saupusan ngot ki breu kila men saujur bat haka khandai tare unai luar arja arpusan u oli ula no ya ka kam menteri Rang Bado jong kategori. Nakal yang ubalendra sya haduk menta umpat jubab henry ula suong yaki Samla bakin long jai. Haswa bandrung sya kasan hima ubalendra ude Nongrwai rap lani urapa unong tho pat unong kran uba pendon kam ya kaput katam ban ken tho yaki mat lang sa lang bat ki mat san hima. Bon sin ujupanan kam yaki kentin jingrwai ki bakdo ya ka jing bitar ki Samla Nepal halor ka bamsam ka jingle Shillong Mail ba ka jingbam don ka roi ka par. Haka khandai tere unai luar arja arpusan ka jingya ki kenat Snam han Nepal kala nangjur haka ba ki noya ki kila penjat bat thang ya ki jaka trai kam ka sorkar bat khta ktiru ya ki noya lam san hima ka yeng menteri Rang Bado berem ujalanat kanal kala sya thang bat ki noya ki kila penyap ya ka kurim jong u karaja Lakshmi Chitrakar kala dan ru ka jingtur sya parlimen kategori haka ba ki noya ki kila thang ya kate ka jaka thau an. Kam hadian ki kai pot kubor ki kedo bo share bahadur deoba menteri Rang Bado beremru ula sya sho hado banda mensau kumju ka kurim jong u ka arzu rana ka beri ka menteri kambari. Shu u president kategori uram chandra paudel ru ula no ya ka kam badan ki kai pot kubor ki bethu bakiriu san hima ki la sya bret chawa. Kibor sipai jong kategori marsen no kamu presiden bat menteri Rang Bado kila rong bantu kelar bat maham ya ki Samla no ya ki makin kiar na gajing penjat penpran ni thang ya ki kali. Kalak bandan ke curfew ke haborok koi kari hadien ke jing lang bala khot penlong da National Security Chief jong kategori hakan nok pai sngi jong kespau tarik unai luar arhajar arpusan. Habatin pej bahagi ki shop ke shop plus F. Ka plus F? Haka bam bangi bam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka ayen la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya